ningkong ning syap ka jing sengu ka le chau ble no bunung thau ubalari ubala smaringa bala ayanga kemet ka bakot ka bakhya ba ka ba ar ngai ku ble ya iba ps lingdo ibala pniat ya kane ka jing le kai ka debate competition iba deiru itra jong kane ka youtube channel but kabala ngai ku ble klum lang ye phi baro ki paranang isim menta ka topik ka ba ps ilap niat kane kapor kalong hatula ka ba ajat haka kemine la ka ba ajat hakpa haswa bangan sedangan pen itu syai lade ka kerteng jonga dei ulam pen syai lang nong sik nakas nong sopo ka ba hapo is kasil district te nakaleng jonga nga kersyan la ka ba ajat haka kemi kumbang ilong ni ki khasi hangne hastla ka parthai nilalong shisha kita ki balong kerpang kaba kini men barem gejungi kita jet bat kita jet binia tek patek biang pa biang kane keru kum simjat bat ajat namar kane keru kum simjat bat ajat kamdei ke basuk ban ong shushim bet ya kajat la ai hau sendang ne hakakan thei henrei dei ban bishar bha bat ti binia bha ya kane keru kom ajat ne simjat namar ban pensuk ya ki longden manden ya ki kun ki pateng ki benangwan kine ki khasi jongia ngasnu sarong ba ki man barim ki jongi ki long shisha kita ki bada bishar bnia ki bada ti bnia ya kane kerukum simjat kajing start ke jongki kalong ka ba pensuk ya ki long den manden pet kane kerukum simjat na ki khasi ki jongi kalong ka ba pher bak labak na ki we pat ki jaj men riu haka parthai ki we pat ki jaj ben riu ki ya simjat bat ajat na okpa hendai ngi pat ngi simjat bat ajat haka kmi kadi hok te kanong kanti ba ka kanthai kadi banyo laki jat kajat ka kanja halade namadi ka kmi ka bala pun ka bala ri ka bala sumaringi haba ka pun ya ki khon pok pok ka haban kit ki jinjar kanti ya jong ka khandai banai bat haba kala kha ya ki khon kada ri kada sumar kada ai bun kada ai bam kada ai sa kada ri kdup halak sangkti ki jong ka bat penhe ya ki khon kijing jenjar ke baka yo mat kadai shisha kanong kanti banyo lakajat lakakenja halade hoy usen rang ru ukit ya kalangkor kumukpa banwan ra ya kijing suk haying hasem ban penbiet ban penbiang henrei kalangkor haba ri bat pej sumar ya kikun kadai hakakentai kadai hok na nakmar kata banyo lakajat lakakenja bat kumbaka kana kaong ba menhendai hakapor barang sensiar ki British ba hakata kapor ka don ka we ka thma ba ka ba kishen rang ki riurang ba na kishnong ki thau ki layami banele yale thma but haba kita ki riurang ba ki layami na lashnong henrei kita kinong shun kinong yale persya ki poi pen ban hashnong hakata kapor sa stang ki kenthei ki khlung ki khna hapo shnong kita kiriu kenthai kile mi da ka jing bom ting de ka jing bom smith da ka jing slur ka jongki ban yele persya ya kita kinong shun bat lingba ka jing slur ka jongki ka jing bom ting bom smith ki jongki kile le bat kile job ya kita kinong shun haba kita kiriu rang ba kile wan phai na kata thma kila lap ba kita kinong shun kila lonyap hamadan kiong ba ani wat ki kentheru ki don yak abor ka ikhtiar haba ban penlat na ki jing long mrau ban plat im na ka benta kasnong ka thau na ka benta ki khun ki kti ban penlat na ki jing jinjar na ki jing long mrau da ei pat ngin yale kita kiri rong ba kile ong bangin khot da kador bar ba haba kata kador bar ba kila kalapoi kita kiri urang ba ki ong ba wat ki kentheru ki don ka bor ki ikhtiar hadu katne da ei pat ngin ai ka nam ka burom na ka benta jong ki kenthei ka we ka sur kami ka ong ba tong ina ai no la ka jat la ka kenja ka kenthei na du ki tu ki por ba la suit la shor ya kata ka jat ka kenja la tang bat ai jat bat shim jat ha ka kenthei kane hadu kine kisngi ki bamanta bat kumjuru ha ki pateng ki banangwan ka
ba ajat bat simjat kadai nak kanthe namar kata kadai ru ka ba dei leng ba kajing start kejong ki men bariam kejongi pan ajat bat simjat kadai kajing start kajing ti binak kejong ki ban pensuk ya ki long billion mandien ha kaba ya song kha song man kane karukom simjat bat ajat kam dei kabasuk ban ong ba ngin su simjat na ukpa kalabiang ngin simjat na ka kemi kalabiang handai ki ha banda ti binak hato kalong ka bakham suk ne hato kan long ka jingjenja na ka benta kilong din mandin pet nuksa kane karukom ajat bat simjat na ukpa ka ba i song nong rim hai heru ka bom itnat ka bom i suk ya ki khun ki patang ki banangwan ka bom itu kur ka bom itu kha pet nuksa kum ka Sonia maino ha ka por ba kadang samla kala yalang bat urajif bat haba kala syong bat urajif kala yo ya ukhun urajif udai na kajat kandhi ka kalano ka suniaru ka sonia kandhi bat haba kala yo we ukhun senrang urahul kia siam na kajat ukandhi urahul kandhi menta kia long ba na kaju kajat urahul kandhi ka sonia kandhi urajif kandhi kumno pin itu kino ki kimika kino kikur haba kia de na kaju kajat kamut kajing ya syong kajung ki kia syong sangen namar ba kia syong sikur bom itu kur bom itu kha hakipateng ki manangwan kumno ken itu kino ki kur kino ki kha kan sapoi ka por ba wat chi pararu ken sai syong kha namar bom itu syu kan lada ngi ki kasi ngin pun bertenang ya ki long way ya kan ka dokum simjat na ki we pat ki jaj benriu kan sapoi ba kari kasi kejongi kan sadon kan sajersi tang da kapap da kasang kiar ya kine ki ba kapne ka parthai ka pan thame yingi hanre ngi ki kasi shisha kita ki long den manden ki jongi ki dastat shisha banti binya batwat binya pet menta ka isuk am haba ngi ka dokum simjat ajat ke jongi haba usen rang uday na kajas imli bat ka kanthe ka day na kajat lengdo haba kile syong kile yo khun kamut ki kanthe o ki khun ke simet na kajat jong ka kmi jat lengdo bat ukpa une bet jas imli kamut la itu ki kmi kha ki day na ka kurs imli bat ki kur ki day bet na kajat lengdo ngila tiap bat ban itu ya kikur bat kikha ngelana kinla khamsok kingi kala sok kingi ban itu kur ban itu kha ban kiarna ka syong sang syong ma namar kata ko kun khasi ko bri unyo trap unyo skum to kemen ba kane ka jing simjai bat aja hakmi kalong sisha ka ba itnat ka ba seiso kalong shisha ka ka ba kumba kia ong ba kari khasi kade kata kari tibriu tiblei kade shisha namar ba ngidang ya itu ngidang ya tiap ni itu kikur wat itu kikha namar kata ong hapi kikasi paka ko kikasi hapi kikasi paka to kian nakasang nakama to tiap la kikur kikha deng halaka kemi laka jat laka kenja I choy laka jong bat saburong pade ka jong kiwe namar ba lada pipen but tenang em kan sapoi ka por ba kane kari khasi ka jungi kan sadu jat kane ka kentin ka baong ba ri kari khasi ka de ka ri ti briu ti blei henre kan sapoi ka por ba kin sa ong kari khasi ka de kari tip sui tip krei namar katang ong hapi ko kipara khasi to pene la kane ka diti ka dustor ka jungi ka ba isong ngrim habangi siam bat ajat ka kenja halaka kmi ka ba isuk kingi ban kiana kasang na kama ban itu laki kur laki ka namar kata to khadu khadwa nga ai khuble klum langi pi baro khuble sibon